te mentang nuan lam shpi ka wei ka jinga thu khana shapang uni usan malik laong uni usan malik ude wei unong sing ya ka wei ka kan hun ruai ka ba pau nam ha hapo ka perthei ka ta ka dei ka one direction bat ong la khai uni usan malik dei hapo kari England bat ka kemi ka jung u ka dei na po kari Britain bat ukpau jung u ude na po kari Pakistan bat udeiru ukanja Muslim bat ong kat badang yat kisngi kipor une usan malik haka jinglong kena ka jung u udon shisha ya kata kasap katalen ka jung u haka kamruai ka jung u bat dei hlor kane ka benta ka kemi bat ukpa ujung u kidon ya kata ka jing yo ijingai ya ka jing im ka jung une usan malik bat ong kat badang yat haka jinglong karta ka badang rit ka jung u uju penpau ya kata kasur cingruai ka babang bat uju thoru ya kita kisur cingruai ka basngu tenat ba bat ong kat badang yat kipor kia unang he ulanang san haka jinglong rinyeng ka jung u bat ulas dang ya kaban penpau perthei dei hapo ka skul ka jung u ka ba ma u upule ringkat bat ki wei pat ki parlok bat ong dei haka karta ka ba ma u ula dap ya ka khat new snem ka karta ka jung u ula lek ya ka ban shimbenta ban lek audition hapo ka X Factor bat ong onda ula wanang ne napo kata ke jaka ke ba mu ula lek ke ban shimbenta hapo ka ne ka X Factor ula wan ban thau ka wi ka kan hun hapo ka school ke jung u bat ong kat badang yat kisni ki por ula thau bat ula sing ya kane ka one direction ringkat bat kita ki saungut ki parlok ki jung u bat ong kane ka one direction ka dei ka wei ka kan hun ruai ka ba pau nam ha hapo ka perthei ladang ya nujor bat ki badang yakna bat ki baya shimbenta ha ka jinglong khna bha shaphang kane ka kan hun ka ba maki kilaseng bat ong kane ka one direction kala thaba keleng ka perthei lingba ka jing stang ka jung une usan malik balong kat badang yat kisngi kipor une usan malik ulai ino no yakene ka one direction bat yakene ki parlok khamtam yakene ka group ka jung u ka ba ma u ula sedang bat ula seng bat ong ula ino no de usnem ar hajar khatsau ha upanai risau bat ula sedang ka ban seng no marwe ka ban shimta ya ka ban ruai no ha ka jinglong marwe ka jung u bat ulas dang ik ban penmi ka wei ka album ka ban ningkong ka jung u ka ba ma u ula ai kerteng mind of mine bat long ka ne ka jing ruai ka bu ne usan malik usdang ban penmi ningkong ha ka jinglong marwe ka jung u bat ha ka jing kantaj no ka jung u lane ha ka jing ino no ka jung u ya ka one direction bat ula penmi ka ne ka album bat shibun ki jingaro kilawan ha une usan malik hapo ka perthei hi baro ka wei ban ong kat badang ya kisngi kipor ka nam ka jung u kla thaba hapo ka perthei hadu kini kisngi kipor ki bamta te hakani ka por ka bamta ngam shamladon shibun ki banta ya ka ban yathu ya une usan malik ritang kini ki kantin ki bakhandiat khublai shibun